Kesengi ke basispa sau pesan haka keteng upa ukun musim bakut amen. Kutra Jisu tu pensele ingi dok musim bakut jong me. Kesiti sikinong Ephesus kala nong kabaar. Pila long ki bayap nakadaw jong ki pop ke jing ringkang jong pi. Namar pila syakriya ka juk menta bat ya usiem jong ka hau uta musim uba menta kumni utrei hapdeng kiriu haram. Ngi baro mensua ngilai long lok buat ki. Ngilaim kat kum kado dah kabalik kat bakwa kat ba angnut. Tinala di hi ngila dawai ke jing bitar ublei kum ki weipat. Henrei ublei ulong ubah kenrei ke jing isnei. Bau ie cibun yangi. Ulapin yangi da ukris habang ngilayap hakapop. Da ke jing lapin yangi. Da ukris Jisu bat hau. Ulapin mipat yangi bat ula yangi kajaka ha ki beneng. Kumta bahaki juk ki bandang wan. Unyok pen iya ka spa ba jong ka jingai jong u. Bat ka jing bun yangi ha ukris Jisu. Ngong biang da ka jingai lapin yangi. Lingba ka jingai. Bat ka ni kamlong ka jingle jong pi. Kalong ka jingai ublay. Lem ni kalong ka bainong na kabenta ka ai ba pila yo. Yo dan manu-manu ban sengaw sarong. Ngilong da sisha ka mati jong u. Baulah thao ha ukris Jisu. Ban ha ka jing kaba daki kamba baha kaba ublay ulah kre lupa na kabenta jungi. Pi ki balong na kajat gentle ya ki bala khot ki ba out share. Da ki tu ki ba khot yala de ki ba out share. Namar ba lale niam ka do jengki. Tu kan mau. Ba menu him sem don yo mesaya. Bala penya khlat ya pi na kerumpai Israel. Pi along ki mender ha ka jutang ba ki jengkular jengka. Pi along klem jengkermen. But klemblay ha kapertai. Nrei mentah ukris Jisu ya pi kiba mensua piladon sejengai ba lawan ya lam hajan da kesna ukris. Mau kan ke jingsuk jengi ban mau ulap wala penlong kawai yang i kibalong da kabapen klem ya ka jingker jong ka jingesyun kabalapen klat yang i arliang. Halaka jong ka do la pendu ya ka an lem bagi hukum bagi dustur jong ka kanang bantau haladi. Wei ubrio batam nangi, wei ubrio batam mai nangi ki balong ar. Dah ka penuan ni ka jingsuk. Kanang bat penia suk yangi baro ar bar ublay. Ha ka wei ka met, ha ka ding pena jung u ka bala peniap ya ka jingisyun. Utrai ulawan bat ulapan benai ka kubor babaha jong ka jingsuk. Hapi ki baladon sya jengai ba. Bar hakitu ki baladon hajan. Lingba jung u ngi baro ar ngi yo bane kendu ya kupa wei mensiam. Kani kamut ba pimlong shu kinong wei be kimender. Pilalong shish nong shitao bat kiri kuat bat kiri khot jong ka yeng kasem ublay. Pipenlong ka jintai ka ba yeng halo kanong rim juki apostol bat kinong yathu lupa. Ha ka ba ukris Jisuhi ulong maudong jong ka. Da ula pendai lang ya ka jintai baro kawai. Bat sawan dur kum ka temple bako jau try. Hau ya pi latay hakani ka temple ban kalalong ka jaka syong na kabenta jong umen siem. Kahtin jong utray ngi sungungu ya oblay. Pilalong ki balayap nakadaw ki pop ki jingringkang jong pi. Namar pila syakri ya ka juk menta bat ya usiem jong ka hau uba menta kumni. Bari usiem jong ka hau uta umensim uba menta kumni utray hapdeng kiriu haram. Kani ka jing sedang ya ka lenong ka baar. Mangi iwei pe iwei namar ka jingringkang par jongi. Mangi iwei pe iwei namar ba mangi ngi syakri ya usiem jong kani ka juk. Lani oblay jong kani ka juk. Mayangi iwei pe iwei namar ba ngilangap hakani ka pop. Nak tadaw ngiladawai ka jing yap kum ki iwei pat. Pilalong ki balayap nakadaw jing ki pop jong pi. Ngilalong ki balayap namar balay mangi ngilal buat ya usiem jong ka jingyap. Ngila buat ya usiem jong ka hau. Ngila buat ya umta mensim paman bawa petrikam hapdeng kiriu haram. Namar ba mangi ngila jit hidala ka jong ka mon takadaw kum uso jong ka nega jingle jungi ngiyop diang ya ka jingyap. Kumbaong hakasti sikiroman nang bahan riu dukat wapolai uso jong ka pop ulong ka jingyap. Uso jong ka pop day ka jingyap.
nakata kadaw yang iwe pewe ru kani kajing yap kate meraw ngi namar ba mangi iwe pewe ngi lale pop menta pada ka kubor babha kamkut tang hangta ka kubor babha ka penkan mau ngi iwe pewe bah oi ka kum kajing le jungi ngi dawai kajing penrem kum kiwe pat henrei ublei pada uladle ya kata ka ba mangi dala ka jong ka bor ngimla dalele ru ban kunjo kata kadai dah ke bama ulah pelat yang ini nak kata kajing tim jeng kapop dah ke bama ulah pelat yang ini nak kata kajing syakte merau baru lah penlong yang ini kikun jeng dah ke basius pak yang ini nak kipop jeng ini hakarukat bakasau orang kumno tina lah dihi ngila dawai kajing bitar ublaikum kiwaipat kemudian dah pet ya kerukom jeng ini ngi dawai kajing bitar jeng ublaikum kiwaipat kum kitu bam itu yo blay ngiru ngida walang ya kajing syak bitar jong blay namar blay wat mangi ong bangi itu makna yo blay ru mangi ngila ringkang par mangi ngila shet kelai yo blay ngila rakhil lan ngila syakri penban ya kus iem jong ka juk ba jong ka us iem jong ka hau ti kai ka bajiap ada henrei ublay ulalong ubakan rei kajing isin ba u ye klemput yang ni bau ye cibun yang ni ulapan yang ni da ukres men ba mangi layap da kapop berhabar kel atho da ka jing lapan yang ni henrei ublei pada ule akumno ublei pada namar ba ulong ba kenrei ka jing sin baru ye cibun yang ni ulapan yang ni men ba mangi layap ha kapop da ka jing lapan yang ni kani ka dei ka wai ka pedeng jong ka gospel ba makajing penem ko bamangi ngiyo kamdei ka jingle jungi kamdei ka jingdawa jungi lene kamdei namar bamangi de ki babet ki babha ki bakumta terter kajing penem bamangi ngiyo kadei betang kajing its bonjong blei upa kajing its bonjong ulapha eu jisu chagani ka perthai ban pen emengi balai pha eu jisu namar ba omdon da ka wei pada ka lat ka bala ban pen ajing emengi iwei pe wei namar balai lingba kajing yap lingba ka pop kailam ingi syaka jing yap kailam syaka jing telot alani kejing lingba ka pop kailam ingi syaka jing du no ya kata ka jing embam jukut kadai ka hok tang jong ublei marwei udone ka jing embam jukut nala die dala die hala die nadu basdang kata ka jing embam jukut ka ba ublei upa udan bat ya kani ngiladu no lingba ka pop mentah mano bala ai bang ke ke bamangi ngiladu de tang uta bodan nala dihi ka jing bam jukut bakani ka thau ya ubleihi nak ta da jisu kris lapen emengi badangi pulis cu di khat ba chakmat ka ong kumni di khat ba pra nga ong biang da ka jing lapen emya feeling ba ka jing kani kamlong ka jing le jong phi kalong ka jing ai ublei lemni kalong ka bainong na ka benta lemni kalong ka bainong na ka benta ka ba philayo yo dan mano ban sung sarong kaktien ju blei ka kran shai bha yangi iwe pe iwe ba de da ka jinga la pen ime ngi ling ba ka jinga kani kam long ka jingle jo phi hende ka de jing a jo blei da ka jinga ka de ka ba ai u blei ka jinga ka de ka jingle jo blei la pen ime ngi pada ling ba ka jinga pada ka de ka jubab la ne ka response jungi ya kani ka jinga ka ba u blei upun sngau hangi la ne u blei upun pa hangi hakano ka rukom ngi phai konmen ko para ba ye omdan ubei na pleng jingi balale bandawai ka jingmap jong blei henry ublei ulayai map ublei ulayai don dekat labat ngi nakata ka daw konmen ko para ba ye ngi hapen ken mau ba kumba ublei ulamap ngi hapen extend ya lam me kani ka jingmap shaki wei pan namar pelai wat ba mangi dang long kinang pop ublei ulayap na ka benta jungi la ne ukris ulawan ba ulasyap na ka benta jungi lain ki pulia bade ki dikhot ki ba khat wei ter do ka bakot ka perkan mau ngi wei pe wei ba banginum sarong ya ka ka bakan jado andai bangin sane a oblei na tada ya ka jingjir ka jong oblei ngi wei pe wei kham tam ha ka ba upen long ngi wei pe wei ka temple jong msiam ba khoi lain ki pulia dikhot ba ar ka ongom ne ha u ya phi la tei ha ka ni ka temple ban kalalong ka jaka syong na ka benta ublei ha man siem ba ko yangi wei pe wei la pen tei ha ka ni ka temple bangin du belong ki ai ka jaka syong jong ublei ka jaka syong ublei ha man siem kani ka di ka jing chiet jong ublei yangi ki balong ar
lapan long kawai. Mono kita ki balong ar, kathau ya ki Kristan gentle, bat ki Kristan Jew. Mengi ki Kristan gentle, bat ki Kristan Jew. Kini ki gentle ki bamdon benta ba kajing kular ublay, Henry mentah au Kris Jisu ki layu benta kani kajing kular ublay. Bat menta ublay ukwa ban penlong kawai, ha kabalang lingba kajing yengi baro kabamut menta bat Jew bat gentle ngiyo benta lang ya kajo. Kam day shu kajing out share, kam day shu ka aka Henry ha u Jisu Kris lingba kajing ha u ngi baro khot ngiyo benta lang ya kajo kajing kermen ngi baro ngi along lang kawai kadukot jong kawai kamat jong Kris ngi baro bat Jew bat gentle ngi penlong lang ya kata ka temple jong omensim bakut ka temple jong ublay hab deng jungi. Kani kadai kajing hikai ka Paulus ukwa ban ai ngi iwe piwe. Ka kajing maya jong kajing wan jong Jisu, kajing maya jong kajing ye jong ublay ukwa yengi, kajing maya jong kajing don jong omensim bakut halor jungi bat khamtam kajing maya jong kajing long jungi ki pa jong u bat Jew bat gentle ki balanget ha Jisu bamangi baro ngi penlong kamet jong Kris, bamangi baro ngi penlong ka temple jong omensim bakut, bamangi baro ngi along lang kawai ha omensim bakut. Ni dwai rut na kabenta jing iwe piwe khamtam bangin song thu kani kawai. Ba kajing pen ka bamangi yo kadai kajing ai ka jong ublay. Namar ba kadai kajing ai takadaw mangiru ngi ai ban island sikiwe. Kabaning kong bat ka ba ar kadai kam dai kan kamerit jongi. Lane kata ka bainong ka bamangi ngi lale ka ba ha takadaw sa pen ngi Henry kadai tang kajing le ka jong ublay. Tang kata ba kadai tang kajing le jong ublay. Ngi pediang ya kata kajing ka ba ublay ule na kabenta jingi. Dei kajing yap jong Jisu halo kading phna ba kajing ipat jong u ka bawan ra jing yengi. Kin mau ho ngi la bakla menswa, ho ngi la khlon, ho ngi la ya dei ba kani ka perthai, menta ba ngi la yo pediang ya kajing tu ngin persang. Banam ya dei shu ba ka perthai Henry persang ban ya dei ba uni ublay ba ye yengi kat ni ba jet ben yengi namar ba ye palat ya nga ba dia pi. Ani ro Jisu Kris junam la junam. Amen. Wab neng. To ai ba kajing ka ba mela ai ngi ha ukun jongi Jisu Kris men jongi ba kading zo kajing ka wala pan raham ki do no jongi do mun sim bakut. Kin kirsiu biang hangi ya kajing kermen ba kar ku na menta kajing wan ka hima jongi. To ai ba kajing jongi kan pan kala ngi shakinong bat sembai bam juthat jong ka gospel. To ai ba ki sembai kin pan kala kolong brio man brio na syapo bat kajing tha baro kajing kmil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka perthai betamai haba andala job ya ka bo jong ka senior ka buram jemi kan ting shan chabam jukut. To ai ba kajing jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pan grim jong kajing kermen ya kajing thrang na menta kispa beneng. To ai ba kani kajing kan pan sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong penem jongi sya satla ka perthai syami ublay jongi ubala ka ku junam kan long ka buram bat kajing ro si junam. Amen. Kudono kutam Jisu tesin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na menta jingi